ka channel jingtip ka priang sambayo pi paro ki ba page ya kane ka video kane ka video ngi page kumno ban sna pin jong ka ATM card leng ba ka message la da don na priang jung pi ki nong page ki ba kwa man tip halo kane skill ba ban page ya kane ka video hadu ba kan kut knang ba pin tip kham ne la da pi kwa ban sna pin jong ka ATM card ka bat thamai ka jong pi neng kong pia ban u account number jong pi bat kumjuru bat ka ATM card ka bat thamai ka jong pi shwa bangine page kumno ban shna pin jong ka ATM card ka bat thamai ka jong i leng ba ka message nong page la da don na preng jong pi ki bakwa ban Christian Lem ya ka channel sngew ba ban subscribe neng kong pia ban tho PIN barok kini kidak kidei benlong kidak kraw nang ta supply space bat satho ya sautali ki number ki basyadin jong ka ATM card ka bathamai ka jong pi omdei na khmat hendai pi haban page ya sautali ki number ki basyadin jong ka ATM card ka bathamai ka jong pi onda pila dep pi haban pelaj space ne pelaj jaka khendiat bat satho sa sautali ki number ki basyadin jong u account number jong pi Onda pila de banto ya baro artali kini ki number kata ki sautali ki number ki basyadin jong ka ATM card ka jong pi bat sautali ki number ki basyadin jong u account number jong pi te pi hab ban sen show new number san riu henyo henriu nong pet kene ka jing pan i ka jong a ka dei tang na mata ki to gi briu gi badon bank account hapo jong ka SBI lada kani ka message kam yat kamut pi hap shwa ban Richards knang bagani ka message kan yat onda pila dep sen pin sayo ya ka message kumne your request has been successfully forwarded to bank you will shortly receive the response from bank lada ka bank ka jong pi kam sen ya kini ki sautali ki number te kata kamut ba u number put u claim link bat ka bank account ka jong pi te onda pila yo ya kani ka message te kam shimpor sayo sa ko wai pat ka message te pi kani ka dei ka message ka ba ki send ya pi bat hang ne pin sayo ya u OTP ba pila ban shna yo pin jong ka ATM card ka bat thamai ka jong pi une OTP utrei kam tang hapo jong ka ar pheu sau kanta onda pila yo ya kini ki sautali ki number menda pia ban lech ka ATM machine ban shna yo pin jong ka ATM card ka bat thamai ka jong pi ang ne phia ban thep ya ka ATM card ka jong pi kumba phi sei pisa te sa thep ya ka ATM card te phia ban tho yo nu arsan ba ki pani hang ne screen hang ne phi ba ki pha tho yo pin jong ka ATM ka jong pi te phia ban tho ya ki to ki sautali ki number ki ba ka bank ka sen shapi te sa tho ang to te onda phil de ban tho ang to te phi hab ban nyon hang to ha banking te onda pil de ban nyon banking pi hang ne ka do ba tho pin chen te sa nyon hang to te hang ne pia ban tho yo pin u ba phila ban sei pisa hang ne pia ban tho ya kum ba sautali ki number ki balong kum u pin jong ka ATM ka jong pi te onda pil de ban tho shisin te pia ban tho byang sa shisin kum ban pen shisha yang ne ba u pin u ba pi tho manta pila la ban pen don kam ha ka ban sei pisa la ne ban pe ya account balance ka jong pi